Nangkong ngadap diging siang ko bakrau ya oblay kamtam ye ka ba ula ai kalat ingi bangin ya sam ye kten ke jong oblay hakan ke por ban ye puson lang bak sabat school jongi hakan ke tiyo ban pediang sel baharu ipi ke perlok kiba ngap ye kene ke video hakan ke channel lang bak sabat school jongi ban menta ke tiyo ngi jampat shakalanong ke bapra ka ba ong ka jing pendep ya ki jing ye thok lupa ka testament ka barim to shwab ni yai shakman ngakarpat ye ba hemidan ban ai ki jing luai stang Tunggu pedam kle cendoi. Awlik pas ngi ne po try. Ha shwab ngin sedang ini kecingis. Ya sam ke jong ngi try. Spang ke tin ke jong me try. Andoi mes ke bahaban kat yangi we hani ke por. To ai ke ba ngi ne sam try kan long try ke ba lawan try nak tin. Na khet it's ne jong me try. To ai jing start jing champang ke jong ngi try hangi we. Lam nanti me try ngi ke ba ni kren try to ai ba kenya ba nanti ke ba ngi la pen kre but kum churu a try. To ai ba ke ba ngi ne sam hani ke por try kan long ke jing khu try ki to ki ba snap. But ki ba score try ke ne. Sengau me try por chon pop map ke ki ba pesam si mala por tin so pa ne baro amen. man kumbangi yo ye kaman ka bekren shpang ke jing pendep ya ki jing ye thok lupa ka testament ka barim lamda la pendep ya ki jing ye thok lupa kanam don ke jing kermen yengi kanam don yengi kata ke jing shani scam hakten ke jong blay lada klem pendep ya ki jing ye thok lupa jong ka testament barim kalong ka ba yengi ban pediang ya ka bible kum ka kten jong blay kumbangi syam haka bible kumbangi syam haka bible shibon ki jing ye thok lupa haka bible bat ke jing pendep ya ki jing ye thok lupa jong ka bible kumbangi syam haka u isaya kalau nong ka benyau khat ka ba khat sau ka kren ingi shapang ka jing wan kha ya u jisu bat on khat ya kerteng jong u Emmanuel ye gane ka jing ye thok lupa la pendep ye ka hak Matthews kalau nong ka ba nengkong de khat ka ba RPOR ine pulai khen diat igane ban sngiao tho hato ne em la pendep iging tho lupa ye ka ba ka bible kali tho lupa hak testament ka ba rim ine ye ya shaka gospel kat kum Matthews kalau nong ka ba nengkong de khat ka ba RPOR ba RPOLai la le ye kane baro te ba kumta on pendep ye kata bala ong Isaya da unong ye tho lupa ngio ba on pendep ye kata kabala ong da unong ye tho lupa ye ka ka ba Isaya ole ye tho lupa shpang ke jingwan long do ke jong Jisu la pendep ye ki hakaya hakapor ke jong Jisu Kris haka testament ka barim kumbangila ngila syam igani ka sakhi na ka Bible bat sakawi pat ka sakhi ka ba ayengi bangin sngiao tho ba ka Bible ka long ka kten jong blai bat ka urlong shisha ye ka ba ka Bible ka kren kawan urlong haka jing tho lupa jong ka ngine pe hak umai ka lonong ka ba san khat ka ba ar ka i tho bai ya u Jisu on kha ha Bethlehem Juda kumbangi syam na no Matthews ar ka lonong de khat ka ba san te ki liye tho ha Bethlehem Judea na ba kumne la tho da unong e tho lupa pharo ka Bethlehem Judea ka ri Judea phamlong ibarit tam ha pedeng kis Judea na ba na pha unmi unong sensyar uban syara ya ki briu jonga ki Israel ya kane shapang ke jingwan kha ke jong ya Jisu ha ka jaka Bethlehem ladep ya tho lupa shwa da unong ya tho lupa maika hangne ngi syam ke jing ya tho lupa la urlong shisha kumta ki perlok ngimde ban sngew artaten ye kten ge jong blai ka kten jong blai kumbau apostol Paul ye tho ingi ka long ka bala persat mensem bokhoj baru Petros u ye tho ingi ba de ke jing ai banajrong omdon ke jing tho bokhoj ka ban nau briu Henry ka de ka ban ai nau blai na jrong kumta ka kane ka jing pendep ye jing tho lupa na ka testament ka barim
ka airo ingi gijing kermen ye ka Bible ka ye tho lupa shapang ke jingwan arsen ke jong Jesus Christ ngide ban sneo scam kata gijinget gijangi ba u Jisu shisha unsawan ba what ai ba kata gijinget gijangi kan artaten ba u Jisu unamwan Henry shapang kini ke sakhi ke bangila pulei ngisngeo scam ro ba u Jisu unsawan long ha ke jingwan arsen ke jong kumbangi ladingi page hakene gede hot spell London ka ong Henry manga ngadon ke jingpla ka bakham kraw la ka jong uyonis namar kita ki jingle ye ki bau khpa ulai ti hanga bangan yo pendep ye kita ki jo hi ki jingle ki bangale ki ya phla shapang jonga bauta ukpa ulapha yanga ujisu ukran ngadon ki jingpla ki bakham kraw ban ye ki jong uyonis ngide ban sngeo tho ba ujisu hi umde u briu kakten jong ble ke tho hau yonis kala nong banangkong dokhat ko bakhat saw ke tho ingi bauta ukten u lalong kenja do ngide ban sngeo tho bha nangkong lai no yonis ka keren ba uta ukten u lalong u ble ngide ban sngeo tho ba jisu u de u ble bad u ulawan pat dak jingwan long bakenja do ngide ban sngeo arta ten ye kata namar ka Bible ka keren shai ye kata kumta ka kten jong uble ka keren ro ba u ble ulong kupa lane u Jisu baru kupa ki long kawe ka kten jong ble ke ye tho ingi ye ka ka ba u Jisu lale umle na ka banta ban pen kraw ye lade hande ban ule iki ban pen kraw ye to kupa u ba habeneng Shibon kisakhi ki ban pensakhi ngi shapang ki jingya tho lupa ki banu sajia urlong but langba ki ngi sakhi ngini pet giwe pe ke sakhi but ke pensingya tho ingi bau Jisu ulong ublei taga ngi kasngi nang kong ka kren ngi shapang ki dak ki jing tre but ki jing phla ne ki dak ki jing tre but ki jing phla u Jisu kumang yo sngiau ulong ublei ulawan long do ulawan long kumanga mapi ban pen im ya u benriu kakten jong ble kai tho ngi Exodus kalonong lai phu lai kai tho ngi bo u breu umla ban yo i u ble ladu Jisu wan ha ke jinglong ble nginam dale yo i ke jing im bom jikun namar u breu unom la ban yo i ya ka dur ke jong ble kumta u Jisu ulawan long breu ha ke dur jo lowan long briu hakani ka perthei bar ule shi bon ki kamba ban pen i ba ulong shisha uta ubaki ap kermen ubaki jiu ki ap kermen ubade mesaya ladingi pej hakani ka gospel na pedeng sawi gospel ki jong yonis kalong khamper bha ka gospel jong yonis ka kedeu shapang ke jinglong blei jong Jisu bat ka kren ro ingi shapang Jisu dalade hi ukran o ngalong ke jingshai ngalong ke jingshisha lene ngalong ke lenti shibon Jisu upen shisha nganga don ke jing nganga long ke jing mi pat bat ke jing imde upen long ba umde u briu hi namar u briu don ke jing im haladehi lada u Jisu ulong briu unom don ke jing im haladehi Henry namar ba ulong ublei udon ke jing im halade bat udon ru ka bor ban ai jing im yikiwero kum ladingi play no yonis san khatnyo arpeu laipen riu hado laipeu pra kaya tho ingi shapang ke jing terikam jong u Jisu bat u blei alne u khon bat u khpa ke jinge tre lang ke jong ki hakam ke jong ki kani ke jinge tre lang ke jong ki laringi pej hakini gospel jong yonis ni ke khon ni shamba langba ke jinge tre lang ke jong ki ban pendep ya ka mission ban pendep ika kam ke jong ki kile ye tre lang ke we kile ye tre lang ki ar kilong uwe ki ka jing tre ki pen i bau ta khpa u hanga bat ngaro hau u Jisu ong bau khpa u don hanga bat manganga don hau no yonis khat sau kalonong da khat ga ba shipeu bat khat we bat kumbangi shapang ki dak ki shin ga ba Jisu la pen i ngi ba ulong mesaya ngi de ban nge
Oj kidak kishin lani ki jing tre ki jing le kanom kini kim la ban pensisya bo Jisu long khonu blei lani ublei. Namar ba bon ki nong itho lupa ki la ban le ki kamba. Lani ki la ban le ki dak ki la ban le ki kamba. Henry ngi deban sngeu tho pan ba u Jisu ukren shahi nga long ha okupa ba ukupa u hanga. Bat ka gospel jong Yohanes ka yethoro ingi ba u Jisu ulong tau kten ulalong ublei. Henry haba u Jisu ukren igni kten ha kapor jong ki jiu kim nget ba u Jisu ulong ublei. Kidang mut ba u Jisu ulong tang ubriu. Henry haba ki yo i wat ki kamba ki ba u Jisu ulale ke ka penlong igni ki jiu ba kinam nget ha u Jisu. Ladingi pej haka gospel Matius kalau dong ka bakhat lai de khat ka bakhat san ka kren yangi ka kren shai ba kine ki briu kilong ka donot jongki kalar ben nakata daw kim la ban pediang ya Jisu kum Mesaya. But hangne ka ke jing thmu gu jong Jisu ban wan shekane ka perthei u Jisu ka jing thmu jong Jisu ban wan shekane ka perthei ban tre ya uta ubala ban tre ya jing tre jong uta ubala pha yu ka ba mud ukpa jungu haka ba ki ne jing tre ki penlong ka jing phla sha ka perthei ngi de ban sngeu tho ngi de ban tip ba u Jisu hi udei ublei ban ka Bible ka yetho ingi ba ye ke ka Bible ka yetho lupa haka testament berim shapang u Jisu kalawan jia kalawan urlong pat haka testament ka bathmai na oi don shibon ki lane ki jinge tho lupa ki mampat la jia kum shapang ki jingwan arsen ki jong Jisu e ka bala ye tho ro haka kitab jong Daniel lane shibon ki be pat ki kitab ki be ye tho shapang ki jingwan arsen jong Jisu henry ki ne kim pat la jia henry ngi de ban sneos kem pan ngi de ban ngej pat ba ki ne kin sa jia haka we ka por ba u Jisu ong am pentot ka beron kamengi bengin yaine bengin siani bengin ap kermen ken ye ka Bible ka ye tho lupa yengi bat menta ka bat hakani ka por ngi jampat chikasngi ka baar ka ba ong ka benta badon bor jong kinong tho ba khoj nga karpat ro ye ba hamidan ba in pensha yengi khambha na kineki kani ka mat Kulashwan ba. Kasni ka baar ne ka benta badon bor jong ki ching tho ba khoj. Ban chu bata yeling kot jong ki ching tho ba khoj ka tin ka jong ublei ka Bible. Tengi pe kham sharum. Ai kitu ki khot ki bala ai hangi bangin pule na ka gospel Yohanes kalong ka ba san ka khot ka ba life khandai ka khot ka ba sau pheu ka khot ka ba sau phun riu ka khot ka ba sau phun nyau hangne ka ladan ka jingli ka bong kumno kinne ki khot ki hikai yangi shapang ka jing sngo Jisu shapang ka bor jong ka jing tho ba khoi lala pipule kinne ki khot ki bal ai ne na ka gospel jong Yohanes kalong ka ba san ka khot ba life khandai ne ka ong ba nan sple kne ne ka ong yet ba ya ka jing tho nama kan ka jing tho ki long ki bala ya phla ya Jisu ka khot ka ba so ka ong phemmon ban wan hau Jisu ba pin yo im ka khot ka ba so phun re ko ong lada phim nge hau Moses lada phi nge hau Moses phial ange hau Jisu namar utho shpang Jisu ba ka khot ka ba so phun yo ka ong lada phim nge ya jing tho kumno phin nge ya tin jong Jisu hangni i ba Jesus Christ Ukraine ya kini ki Jew kini ki Parsi nama Jesus Christ ne yo i ba kini kinong lam ki tip ya ka tin ka jong blei ki tip ya ka ni ka jing tho ka ba khoj henry kim mon ban bot ya ka jing kai jong Jesus Christ u Jesus Christ u kwa ban pen i ki ba kan ni ka jing tho ka kidau sha u kum tau Mesaya u tau bala sle u Jesus Christ Ukren ukwa ban kren Jesus Christ ya kan ka dekhot ka bala ngilai problem dat ka ong ka ya tho hangi ba Jesus Christ Ukren persha hakin ki
Parisi ukwa ba kacing tumu jong kalong ba ukwa ban pen play ta kacing yaki khamat jong ki baken i kata kacing shisha shpang jong ba shpang kata commission ka jong shpang kata commission ka jong haba wan shani ka perthai but hane ngi i ba Jesus Christ hikai yang ngiling ba kini ki nikhot ki ba ngila ya pule kalong bam ngi i ba ong ba ka ne kacing tho ba khoj kalong ka badan kam kalong ka badan kam kalong ka ba don kam kalong ka badan kam ha kini ki khot ki kidau shau chi su but kum chu ru hangni ka ong ba kampat biang yangi bangin tang shupule ya tin ka jong ya kani ka tin ma khoi kani ka bible kampat biang bangin tang shupule teng ngi shupule kumangi pule kot kumangi pule ya kiwi kot jong ka perthe ong ngi la da pule kumne kala biang ngi le dai ban sang eno handai kam dai ka rukom bangin pule ka bible kumta ngi bana dwai ngi ban dapan bon na oblei bon ai ngi ta ching start ba ka ching skau tho ka ba chanai ba habangi pule tin ka chong blei habangi pule tin ka chong blei namar ngi i ba uchisu kwa ngi bangin sang tho ba ka ching tho kalong ka ba shisha kani ka ching tho kalong ka ba ai ching imingi but kumchu kani ka ching tho kayala mengi sajan chong chisu sajan chong blei ti bangin ya shikmat ngin kita make it khot ki ba la ai ngi harum na gospel yones hi kalong ka ba khalai khot ka ba khat phra kalong ka ba khat nyaw ko khot ka ba khat arbat kalong ka ba khat khandai khot ka ba arfu saw arfu phra ba lai phun reu hane kalong ka ching kli ka bong kumno ki nigit khot ki hikai shapang ka bor chong ka ching tho kumbala sang tho dau chisu bor yones ke ba kini ki ya tho yangi ya ki benta badan kam habaro ka ching tho ke badan na ka benta ka ching ngai chong ke badan na ka benta ka ching ngai chong iru hakini la skopaya pule kini ki khot ni ki bal ai na ma ngim don por banya pule kini ki ai baro kini ki dekhot baro hane ka ong ba ka tin ka chong blai ka long ka ba don bor bar ngi i ba ka ya kani ka tin ya ka bible ka bible ka wan na oblai amde ba la shu tho hida ubreu shimen amde ka ba la wan na ubreu amde ba la wan na ka ching start chong ubreu ka ba la tho hi kani ka bible handai kamdai ka ba la shu jia hi handai kani ka tin ka chong blai kadai ka ba ublai hi u ai da ka ching pesat muslim ka chong ublai ha ki brio ki chong ba on thoi ba ken thoi kani ka tin ka chong ublai ba ken thoi kani ka tin ka chong ublai ba kani ka bible hi kamlong ka kot ha ka ba kani ki ching tho ki ba ne kamlong ki ba ngom kamlong ki ba bakla kadai ka ba shisha ka barok ka ba ne kalong ka ba shisha ka barok ka ba lai tho hane ka dan ka ba la jia ba ka dan ka ban sa jaro ngi hne ka jing ya tho lupa ya ka jing im chong Jesus Christ bat kum chu ka pen shisha ba Jesus Christ urei tau nong sios pa jongi ladangi pulei ka bible ka yarap ingi bangin shania ha chisu bangin skau tho khamshai bat kum chu ru bangin don kata ka jing scam kata ka jing chingi bakan ya scam kumba u yones u ang hane ha ka gospel chon yones kalong ka ba arpa ko khot ka ba life huwei ka ang hane hendai la tho ekine ke iru ba phnyo nge ha ba u chisu long utau chris u khon ublai but ba ha ba da nge phnyo ka jing em ha ka kertang chung phnyo ya ka jing em ha ka kertang chung te kani ka benta badan bor chong ki ching tho ba khoi ka benta badan bor chong ka ching tho ba khoi hangni ladangi ya pe ka ni ka benta badan bor chong ka ching tho ba khoi hane ngi i ba ka bang yo nang ni ka long ba ngi i ba lada u soitan
ngi tip ba man ka ba bun se man ka por ngi chu tip ba o soitan o kwa ngi bangin chengai na oblei o kwa ngi bangin nan ta jing atatien spang ka bible o yele ka ba ula o sei ta ki but ki bo ka chong o ban pen ngop ngi sha ka jing pen choi ka chong o hendai ka bas kom tonat ba ka long ba ngi ka bor chong ka ching thop ba khoj ka bor chong ka bible ka long ba la dangi pule ka larangi politis ta ka larangi duai ngi pan bon oblei bangen sa tho ka badan ha ka bible ngi ba ka bor chung ka la ban pin chengai nangi no soitan kala ban yalam ngi sajan chung oblei kan yalam ngi sajan chung oblei nambar ngi tip ba oblei ulong ba kraw bor ban u soitan te ladangi te ngi dei ban nget hau ba ngi dei ban ye ibu ita ka jingai chungi ka bas kem roh lada ling ba ka jing pule jongi ya ka tin ka jong blai ka bible amen Boleh sibun iba gijing share gijing ya sam gijing pi mat mentang ni yat pat si kasingi ka balai ka baong ka jinge thok lupa ka testamarim ya u jisu garpat ye kong ye kemen bain pensyai lengkot ye ini ye i hangai Kublai sibun kasingi ka balai ka baong gijing thuk lupa ka testament berim ya ujisu teh kan ka por ngin syue pe ka to kane tali ki dikhot na tin ka jong blai na ka testament ka barim kumno ki kren shphang ujisu bat kumno bang ya nu jor bar ka gospel jong uyo anis ka ban ko ngakwa ban pule na Isaiah kalno ka basau phau ka dikhot ka balai ka ong ka tin jong uta uba parta to pen kre no phi ha ka ri khlau ya kalanti utrai to pen bej ha ka ri kanja ya kalanti ba ya ublei jongi tengine pe chau yo anis kumna ko ong yo anis kan long ka ba we dikhot ka ba phulai ulaya thu hanga haktin jong u ba parta ha ka ri khlau to pen bej ya kalanti utrai kumba ong u esia unong thu lupa phila ban shimi ke bible phila ban ya pulehi ya kini ki dikhot bible ru tengu i hangne kajing merkre ya kalanti lakren ha u Isaiah bar kumjuru ha u yo anis Jadi kena lak pendep ya kata kajing pela ya uji sukris. Tengok ko abane pedro na kisam kalong kaban rupu khandai kedkor ba khandai. Sam rupu khandai. Na ba kajing shirhem kaying jongme kelabam du yanga bar kajing kren ben jongki ki ba kren ben yame kila hap hanga. Tingi hangne ngine pej pat no yonis kalong kaba ar dekot kaba khat rup khat nyau ko ong. Bat ul ong ha kita ki bayadi ya ki paro to shimno ya kine ki eki nang ne wat penlong ying khayi ya ka ying ukpa jonga te ki senran jong u ki lekan mau badon ka balak tho ha ka jing ngau shit hem ya ka ying jong me babam du yanga tung i kine ki khot kine tin ki jong blai kine ki khot how sam bat asia ki thu yangi ya kata ka ba ki phla ya kata ka jingwan ka jong u jisu Tengok apa le cucu sa kowe dikhot Bible na ke jingken kalnong ka ba khandai khat ar jingken khandai khat ar kin ompen ne no khandiat ru em na uba hadu men step ru em ya u hadu men step kin ompen ken ru ya kowe na kish ing jong u kat ba kum kita kiru kombaro jong ka jingle niam ka jinglai kumta kin rakhe yaka Tengine pai na yanis kalong ka bakat khandai ka dikhot ka ba lai pun riu namar lale ya kine ki eru ba en yo pendep ya kata ka jingtho ya kowe ka ing ru kin om pen ken tingi kine ki dikhot bible na ka testament ka barim ki basa khi ya kata ka jingwan ka jong Jesus Christ na ki ba pendep ya kata ka jing pla yo Jesus Christ ha ka gospel ka jong yo anis baringi iru shibun ki nong tho jong ka testament ka ba thamai ki phla yo Jesus Christ ku mu Petros omni tong yo anis ba phla hande ku Petros u Marcos u Lucas u Paul ru ngi ki ya phla ya u Jesus Christ ba une ulong uta ublei lane une ulong du Jesus ubam dei na kane ka jong ka pathai dei ubadei nabneng to ai ngiru iwe pu e ngin nget bar ngin pule ka tin ka joblei bar ma ngin thu hi
ba kene ka jing thok tin ka jable shisha klong kata tin ka ba im ka bala ba ai jing im yang nga ba de phiru kumjo Bless boni kong ya kemen ki jing pensyai ki jong pi ni shpang ga hagan ga sngi ka balai ban mentang ni jampat ki sngi ka basau ban ngar pat i ba hame ba in pensyai khambahai ni shpang ga jing thok lupa ka testament barim yau jisu bat kene de ka benta ka baar Kulishbun simpan. Hikani ka sngi ka basau ka kan shpang ka jing thulupa testament barim yau jisu ka benta ka baar. But hang ham na dan tan kita ke ban ya samat pi shibun. Hani tak kan ngan ko ban shim nang ne kalong bang ko ban pule. Hani ka ong ba Yohanes ukdau. Shakini kid khot jang testament barim bun sin man pen sha ya kamat shpang ujisu udai uai. Bad rup ba balai ngi ban nget hau. Bad pediang ke jing im ke jing pen im ka ba ula terwa. Hani kadang jing kali hani ka ong ke ba kawai pa kawai na kini kid khot harum ke ba ka gospel Yohanes ka pen pau shpang ujisu kum ka jing pendap ya jing thul pa shpang mesia. Ba hani la pin pe ka kalau nang pen i kid khot ki bel ai hang to kum ba katukan ne kid khot ki dan to po. But ngan pule tang katukan ne teli kid khot ngan pule borok hani langi pe Yohanes kalau nang ka ba ala ba khat lai ngin i hani ba Jesus Christ haba ula rung sha Jerusalem kibriu kia perta hosana ngi i bai kanir lai thok lupa shoba kanja but lada pipai sha ka sha Yohanes kalau nang ka ba ala khot ka ba khalai ro to pin i ba Yohanes kalau nang ka ba ar khot ka ba khalai ro hani khat sau sama khat sau ka ong ba uji sote ula haba ula syam ya khon kada ula shong halor chong u kum bala tho bat kum churu lada pi pai sha gospel Yohanes kalau nang ka ba khalai ro ba phra hani pin i ba la yathul upa ya ka jing sha de no ka chong Jesus Christ ling ba Judas ni i hani ba ya ka bro haba shoba kanja lai thul upa shwa bat kum churu ngi i hani ba ka ong hani ba ya kini ki thul upa la thon a du men shwa bat ka pen i ro ngi ba u Jesus Christ udai ta wei ubal ajit udai ta wei ubal sle bala sen da u Jesus bala sen da ublai ban pen im yangi ban pen im ya ka perthai ban pen im ya ka perthai te kadang ni jingkali hane ka baong kalau scam ka chingai chong phi ba phi ngai lada mano remano kiwan ban tenjo ya phi ha ka ba balai phi ngai ya jisu ko mesia ka ga juba phen ai bat shano phen nai hane ka jingkali ka dai yanga ba phi ha ka ba ngiri banya puson ngiri ban le ai khanang bang ngin laj na ka ni ka jing sha tenjo khanang bang ngin nganong ba khanang bang nyo ya jing juba haba dan kibrio ki ba kwa ban kli yangi ka ga juba ka ba phen ai bat shano phen nai shano ngin le khanang bang nyo ya jing juba ngidei ban le chaka kitin ka chong blai ngidei le chaka bible ngidei ban pule ka khanang bang nyo ya ta ka jing juba ngidei ban puson ya ka ngidei ban ipor ngidei ban da ipor man ka por bangin pule kitin ka chong blai khanang ba ladawan kanong no ka jing ten cho ru ngila ban yang scam ha jing ke jongi te lima kaning scam ba ngi baro ngin ai ka por khambun ya ka ban pule kiting ka chong blai
atat kam tam habang im hakini kesi ke bakado ngidi ban don kata kacing start sepang katin kacong blay kanang ba haba usoitan on pen soy ngiru onomla namar ba ngidon ya katin kacong blay hapo congi te ngi skam ba kanikan yakin tu yangi iwe bangin nang yai pai nakawe kesingi shkoi pat shaktin kacong blay je tang kindik kindat kulish bon Lisbon ni ba hame ke jing pensyai ke jing pi ke tu kesengi ke basau bat mentang ini yai kesengi ke basan ke baong ki banat bian bat ngakerpat ro yai kong yakmen ba in pensyai yangi sepang ke ne kesengi Kublai shibun kasi kebasan ke boong kibana tebian ini stu shua hangne ke kita kibana tebian kemur kiba napo kiba syapo mdai jungi hangne ngila ban pule na kaktin ke jong blai na ka gospel yo nes kalnong ka ba kadikot kalnong ka ba pra kadikot ka ba khat ar du lai phau kalnong ka ba pra kadikot ka ba khat ar du lai phau pila ban shimi ke babel pila ban pule yi yakine baro yakine kitikot ngan chu kwa ban thu lang kot hangne ya ka ba ble ujisu khot ki banat bian tingi hangne ba jusu penchai la de ba udai uta ujing shai jong kane ka pathe Ndi ngi ik ni ki parasi ki bom ngai ya katak tin ke jong blai ki bom ngai ya ujisu ki persyang ban wadaw ya kata ki jong u ki ba uplai la de re ba uplai ya ublai de ngi ju ujisu upenchai ba long sha to jing shai sha ki parasi ndi kim shem la ngai kim shem la ngai leng ba ka jing i ya ujisu kim shem la ngai wala ki i shibun ki kamba ubala le ki ba ula pen i ha ki bru kim shem langai kata kadon jung i jongki parasi kada shisha na kata kada ujisu ongi kini kentin ngakwa ban pule na kadikot ka ba arpu ar bat arpulai pra arpu ar lai yo anis pra arpu ar bat arpulai ka boong namar kata kita ki jiu ki ong unsa peniap no yalade bau ong sya ka ba ngan le pi pimla banewan ul ong te haki pi long ki bana tebian na ba nga uba na jrong pi long na kane ka pate nga ngamlong na kane ka pate ngi hangne jusu ukdeu ya ki parsi ne yangi bangi ngilong na tebian ngilong na kata kajong na kata ka pate ndai jusu umlong na kane ka pate ulong uba na beneng te ngi hangne jusu penchai sisa ba namar ka jing ka donut ka jong ki parsi kim shem la nge ya ujisu kishu kedeu ketiya ujisu lengba ka jingu iya ka jinglong ka jungu namar ba uwan na kata ka ying ka baduk ne namar ba ulong kumujiu kumakihi namar ba wanlong kuma uhi umlong uba kraw ne uba tri ne umlong ungwan kum usim kumbaki perkat takadau ki klem nget ya ujisu namar lengba ka jing long ke ba ka jadok jong ki parisi kim syam langit ya ujisu ba udai uta bawan na beneng kishu kedau ketia u bat lengba ka jinglong jong u kimla ban ngej ba udai na beneng mut ba udai kum ubreu ubalong kum manga bat mapi hato nga mapi langi le ngej ne em yu jisu ba udai uba wan sha na beneng ubala sha ban ai ka jing ben em yang ngabat pi kane ka jing kli kadai yang ngabade pi shimet yin kli kane ka jing kli hapok mansim bat ngila ban jubab hi hala ki jong Kublish boni ki jing sam ki jong pi kumbangi yo i ka bible hato ngi ngej ne em hato ngi dang artaten ne em ikten ki jong blai bar shop ngin penkut penwai ngan pulei ka we ka khot na ka kitab Ezekiel gal nong ka ba khat ar de khot ka ba ar peu pra kumnei wong try ublei anam pentot shu ya ka we na kiten jonga handrei ya kata ka kiten ka bangan kren on pendep keny ong utrai ublei tongin sngyot ho langba ka nei ka de khot ngi ban sngyot ho ba ya ka ba ublei ukren ya ka ba ublei ulai ho lupa un sependep no hi kumta parlok ngi ban shania ngi ban ngi scam ngi ban yaine ro hadok ban dekut ban penwai kini ka sabar school ke jingkren sabar school ke jongi kerpat ya ba ya ikong yakmen ba in ai jing duais kun tengin penam kli ke jing duai a oblei ka jung ba meneng ku blei sibun try ba mina dan kat bat ngi iwe pu e bro try kat bangina sam ya kene ka
Sabas school jungi syaki perabangnya jungi syaki bompatip ame atrai. Ngadu atrai ba mendaran kalame me bari kita kibru ki bansa ngap. Ya ki bansa page lembah kene ka YouTube channel. Hirap metrai ki pasio metrai yumsim khujome syaki bagi nangla bandon kata kejing trang ban pule ka Bible na la ka jong bagi nangla ban suthu om trai ban ngu syuku ngu ya ke ka bakyu asngeu don kat metrai ban ngi we pro kat bagi na sam ya ki kubor tin kjume na kapor se kapor don kat metrai map ki pop ki jungi ya ki bangi lap susi ame ki ne bro ngdwai hak teng Jesus Christ belong pe im jungi amen.